Watla ka sorkar jylla kam pat pynbna satia lano ka election MDC sha ki artylli ki District Council hapoh kane ka jylla kan long, kata hapoh Jaintia Hills Autonomous District Council bad hapoh Khasi Hills Autonomous District Council. Ka jingpynkhreh jong ki seng saiñ pyrthei kiba pher kiba pher hapoh kane ka jylla ka la ïaid shait shait. Bad ka jingpynkhreh jong ki kyrtong kiba thmu ban ïakhun ruh ka la ïaid shait shait. Bad kaba ki khubor ki ïathuh ba ka NPP haduh mynta kam pat ïoh kyrtong na ki saw tylli ki constituency kiba don hapoh Shillong City. Watla ka NPP ka dei ka seng saiñ pyrthei kaba bat ïa ka bor synshar ha ka jylla, hynrei haduh mynta ym pat don ba nud ban pan tiket na ki saw tylli ki constituency ha Shillong City District Committee na ka bynta ka election MDC kaban sa long kata shapoh Khasi Hills Autonomous District Council bad hapoh Jaintia Hills Autonomous District Council. Katkum ki khubor la ïathuh ba ki constituency kiba la tikna ban pynïeng kyrtong ki long tang ha ki artylli ki constituency ba la don lypa ki MDC kum ha Malki Laitumkhrah ban ïakhun da u Bah Fenton Lykadong bad ha Mawlai ban ïakhun da u Bah Teiborlang Pathaw. Katba ha ki saw tylli ki constituency haduh mynta ym pat don ba nud ban pan tiket kiba kynthup ïa ka Jaiaw, ka Pynthorumkhrah Mawkhar, ka Laban Mawprem bad ka Nongthymmai. Ki tyllong khubor ki ïathuh ruh ba ka Shillong City District Committee kan sa phah noh ïa ka jingpyntip sha u chairman ka NPP State Election Committee khnang ban ïoh pyrkhat ïa kine ki constituency ki bym pat don kyrtong satia haduh mynta. Kane ka jingbym nud ban pan tiket kiba thmu kwah ïakhun na ka NPP ha kane ka election MDC ka lah ban dei ba ki tieng ïoh ki shah rem namar ka jingkyrshan tylli ki paidbah ïa u kyrtong ka Voice of the People Party ha kane ka election MP kaba dang shu dep. Kum ban shu kdew ba ka VPP ha kane ka election MP kaba dang shu dep ka la jop don burom ha kane ka Shillong Parliamentary Seat da kaba pynlem noh ïa u kyrtong ka seng Congress. Da ka jingjop don burom jong ka VPP ha kane ka election MP kaba dang shu dep ka la ïoh mynsiem bad ka da ka jingkyrshan jong ki paidbah, kane ka seng ka khmih lynti ba kan sa ïoh ban khur bun tylli ki seat la ka dei hapoh Jaintia Hills bad hapoh Khasi Hills.